Kibahayeng hasam jauba lostar nong phut harangkat kasnong mausiang ba hakajan mi jong kasingi ublei karpho arterik risau kilalap no eka met yap jong tiu rangba hadin khat prasngi jong ka jingja rangai ka jong u nalayeng katkum ka jinget hu kinungelam kasnong mausiang ba loong ba yakate ka met yap lalap na kawe ka waduit ka barit ka badan hapo ka klau ka balatip kum ka mau tau pan ka bahap hapo kasnong tinyang West Khasi Hills District hakapor kumba lai baje janmit hadin balala ban ithu ekate ka medyam nakaliang juga snong kila pentip no ekate ka jingja shaki pulut ka thanat nongston ki bala hiar shakate ka jaka bat ra no ek met basa jong te urangba cha civil hospital nongston ban le eka postmortem kumban jupen kan mau buba lostar dong phut sau phos nam karta na kasnong mau siang ba ula jar ngai na do ka sau tarik urisau ar hajar ar phulai katba udang lid wat kse na klau bar katkum ka jinget hu ki bahiyeng loong ba uba lostar udei ubadon ya kajing shitom kiring kabaju ke man kapor Katkum kajing itu nak ibahijing sem bau pe urang ba hak ba umi nalajing hak step south rik Oktober minta snem de ule urang ba hak ba umi na hak tu kapor iong ba udon pedang kamet ka bom syat bom klain ba ni don kajing ai khublei na kabanta kinong song baro bat ki bahayeng sem bat ki snong ki babarjan kum ka snong nong knyang snong sao bat ka snong molong det bat kerpang na kabanta ka snong tiniang kabala sim ya ka jingkit klik bapura na kabanta ki kam hak bangi wat ya toirang ba bat kham tam e na ta tanat pulit bagi letre sitam wadlah hakabangi wad ya to orang ba kala simpor kamslem bangin lap yu katkum ka jing pej jong ka sinong la subah ba ka jing yap jong u tei orang ba hakate ka jaka kala bandai na ka jing ki ka jing sitam namar ba ude orang ba usajan ka jing sitam ring Andrei ia kande omla ban pen tikena namar bakajing to kit kulit kadang ya syakhaman